17 ngut ki briew ki la shah thang im ba kynthup ïa phra ngut ki khynnah rit haba ka ding ka la bam duh ïa kawei ka ïing ha ka step jong ka sngi Saitjaiñ hajan Gulzar House ha ka nongbah barim jong ka Hyderabad, ka jaka kaba don syndah bad ka jingtei nam kaba la tip kyrteng Charminar. Kitei kiba ïap ki dei na kajuh ka longïing, ong u Myntri ka sorkar Telangana u Ponnam Prabhakar. Kiba ïap ki kynthup ïa u Prahlad 70 snem ka rta, Munni 70 snem, Rajendar 65 snem, Sumitra 60 snem, Hamye 7 snem, Abhishek 31 snem, Shetal 35 snem, Priyansh 4 snem, Iraj 2 snem, Arushi 3 snem, Rishabh 4 snem, Pratham 1 snem, Anuyan 3 snem, Varsha 35 snem, Pankaj 36 snem, Rajjini 32 snem bad Idu 4 snem. Na ka liang jong u Y Nagi Reddy, Director General ka Telangana Disaster Response and Fire Service, u ïathuh ba ka ding ka pur na Krishna Pearls bad ka pur sha ki mala kiba shajrong kiba dei ki jaka sah briew bad la ïathuh ba ka daw ka dei na ka jingthut ka bording.